hakaban ningkong nya aingu ya ublay namar kanika por bat kanika klipmat ka pamenta ka ba yo ya kaban don hakanika step jong kanika sngi ya kaban ya sam shapi ki paralok bat ki para kristan na kanika jing shisha ka jing thok ba khut ka ktin ka jong ublay uno ubriu lemne ka briu kimla ya kaban wan ya kaban long kristan dala ka jong ka bor bat dala ka jong ka jingla ka jong ki ubriu don bor lemne jingla ya kaban penim ya lade namar ba uwei pa uwei ubriu ubawan long briu syakane ka perthei nilayap ha ka jing rengkang bat ha ki pop ki jangi ka ktin ka jong ublay nakasiti jong apostol Paul sa kinong Ephesus nakalenong kabaar kat khot kabasan kaong kumne wat men ba ngilalong kibayap da kijing rengkang jongi ublay ulap penim yangi lembat ukris wat men ba ngilalong kibayap da kijing rengkang jongi ublay ulap penim yangi lembat ukris banyap hakapom kalong ka jing pen bana kabas ngau shifting bat kabas ngau shirkei hatu dangdon mo sa kawai pat ka jingong kaban khams niu banya kata uwei pa uwei ubriu bat ka briu kibawan long briu syakani ka perthei kidon hapdeng ka jinglong bat ka jing syakhum ka jing syate hakapom bat ka ktin ka jong ublay ka yathu yangi ba omdon weiru ubahok omdon weiru uwei pa uwei ubriu lakalong ha kanika jing imdo ka jongi lakalong ha ka jing im mensim ka jongi bat haki benta barok jong ka jing im ka jongi ngidon hapdeng ka jing syate ngidon hapdeng ka jing syakhum kabang ngingim la ya kaban light dala ka jong ka bor bat dala ka jong ka jingla ka jongi lese bun sin ha ka jing im ka jongi ngi persyang ya kaban le bha ya kaban imbha khnang ya kabang ngin pen sngo bha ya ki parabriu bat kumju bangin pen sngo bha yau blai ten re ngi sngo tu naga ktin ka jong blai nan ka bible kaya thu yang iba ki kam ki babha ki jongi ki jingla ki jongi ki jingle ki jongi kilong tang ka serdep jot hakmat jong ublay kane kalong ka jinglong tenrai jong wei pa uwei ubriu ubawan sekasla jong kane ka perthei bani sngo thu na kane ka jing shisha jong ka ktin ka jong ublay ba ka jinglong mensim ba ka jinglong ka jingim mensim hangi hi ki briu kalong kabayap banginom la ban sngo thu hiru ya ka jingim ka jinglong ka ba kenja mensim habangi don hakabakum kane ka jinglong tenrengi pule na ka ktin ka jong ublay ba ka ka bomla bat ubriu haublay kalong kabala nagane ka benta ka ktin ka jong ublay ka shiti si ki Ephesus kalanong ka baar ka khot ka kabasan hakito ki benta ki ba khatdu lapen ken mau bat layathu yangi ba ublay upenim yangi da ka jing ia ublay upenim yangi da ka jing ia lengba uji sukris kadai ka jingle ka jong utrai jongi uji sukris kadai ka jing pendep ka jong utrai jongi uji sukris halor jong ka ding na bat ka jingmi pat ka jong u kaba penlong yang bat ingi kibriu habang ngingi wan syau da ka jingit ban nget ya ka ka ba u lale ban pediang ya ka ba u la pendem katakan long kabor na kabenta jongi bangi ngin yo pat ya ka jingim ka jinglong ka ba kenjamen sim bat kam tam ka ba sngo tenat kalong baka ktin ka jong ublay ka kular yangi bangin long bat bangin yo long ki khon ki jong ublay utrai jisu da ka jing syayap ka jong u halor jong ka ding pna bada ka jing mi pat ka jong u na ki bayap
Uai ka jing tikna, pentikna, uai ka jing penskem, bat ka jing shon shap, ya kaban peniok pat hanga bat hangi, ya kani ka jing long mensim, ya kabangi ngiladu no, namar ka pop, kaba ubriu ulahap bat kabangi kibriu ngilahap bat ngilaim barok sikata. Kadai kane kaba ublei ulale na kabenta jongi lengba uci sukris kaban longru kajing penyasuk yangi bat ublei bat dai lengba kane kaba utrai cisu ulale na kabenta jongi kaban penlongru yangi bangi nginyalong kawai bat utrai jongi uci sukris kane kajing shisha na kane kaktin kajong ublei lese ki paralok lese ki para Kristen ki baju ngap ki baju ngau ya ka jing khat bat ka jing keren ka tin ka jong blai pila ban perkhat pila ban pusan hala ka jong ka dok nut ka men sim ka jong pi lengba ka jing im bat ka jing enti ka ba pi pila im bat pila ya ba ki kam ki ba pi pila ki jingle isnei ki ba pi pile ha ki por baro lese pi perkhat ba kita kinla ya kaban pen snow bha ya ublei ba kita kinla ya kaban penhun ya ublei ten rei nakane ka jing thok ka tin ka jong ublei ni snow thu shai ba ngin wan sha ublei om da ki jingle ki ba bha ki jongi om da ki jingla ki jongi om da ka ka bangi ngila nalade te henrei hang ne ngis nu thu shai baka dei bai tang da ka jing ai ka jong ublei bangi ngin wan da ka banget bat da ka basyanya how try jongi uci sukris ki paralok ki ba ki jongaling ba jong kanika por ngedon ban khot ya pi lembakan ka tin ka jong ublei bangingin wan how try jongi uci sukris ban penrit ilade ban pendem ilade namar badai tang mau ubala ya ka ban penim ubala ya ka ban pentemai ya ka jingim bat ya ka jinglong mensim ka jongi iwei ba iwei tongia tuai abaku pang yuan ya ka ban aingu ya mehakan ka por bangiyo ya kaban snap ya kani kaktin ka jong me ko kan rat baba me khat ya ngi ko kan rat ling ba kani kaktin ka jong me au play hoi kan rat ba ik ngila ham ngila ur ngila syate ngila syakum ha ka pom bat nala de hi ko terai ngila yap ki pop ari ki jing rengkang ki jongi henrengi aingu namaru Yesus Kristus ukhon ubatang marwei ujong me ko kan rat ba ik balong ka jing penyasuk ubalong ka jing map na kabanta jongi iwei pa iwei kedua ko terai bakan ka ketin ka jong me ko kan rat pa ide kan yo ya ka jaka na kabanta ya kaban pen kendu na kabanta ya kaban pen shai pen snu thu hapo ki men sim bat ki don hot jong iwei pa iwei ki bas ngap bat ki bas ngawi kan ka ketin ka jong meleng bajong kan ka step komenta ninget ko kan rat ba ide bakan ka khubor ka ketin ka jong me au blai kan mi ha ka bor ka jong ka hau mensim bakoi ya kaban penim ban pentemai ya baro iwei pa iwei kibas ngau bat kibas ngap ini ka tin ka ba im ka shangme sngau au blai ki jing duai haka kerteng ka jang utrai bat unong penim ba i jing Yesus Kristus amen